What is up, guys? Welcome back to another video and another vlogs, and welcome back channel. Mo? Te paralok, mynta sngi ngi leit sha shapoh Nongpoh ban leit peit ïa kane ka election MDC. Mano ba jop, mano bym jop. Ka party ba jop mo. Te ngi leit sha mynta, mynta don hangne Pambreho. Ngi hap videos. Te dep mane ngi leit sha shapoh Nongpoh ban peit mano ba jop, mano bym jop mo. Haduh katno ki paidbah ki shongshit ha kane ka election. MDC election haduh katno ki bun ki paidbah mo, ngi peit. Let's go. Te mynta la poi Nongpoh ne mo. Te ne Nongpoh mynta ngin peit ka jingshongshit jong ki paidbah haduh katno ha kane ka MDC election kane. Jop u Prah ne. Jop u Prah. Ngi peit mo. Ha u Prah. Ha ka kti, ha ka kot. Ha baroh. La phone shen wei kum le. Mum. Ki shongshit ha ka kot bun. Ha u Prah. Oh, la wan i Gypsy peit. Oh. Ïa hap ine mo. Peit exhaust la. हाँ सर, बोल दिया, बोल दिया सर। Ha u Prah. Iko marot jop Prah tharai. We'll start with the Wanchillam constituency. I will pick out the nomination certificate and hand this certificate to the winning candidate. Certificate of election. I, Returning Officer for the Khasi Hills Autonomous District Council election constituency of Wanchillam in the state of Meghalaya, hereby certify that on the 24th day of February 2025, declare Shri Sosthenes Sohtun of Wanchillam in the said constituency to be a member of the Khasi Hills Autonomous Jirang jop u Barim Sohtun. And that in total thereof I grant him this certificate of election. Barim Sohtun jop ba ïa. Oh, kan ïa shit mynta NPP la jop Barim Sohtun na te na Jirang. Sa sa Nongpoh. The second secretary constituency is Sudanta. I, Returning Officer for the Khasi Hills Autonomous District Council election constituency of Nongpoh in the state of Meghalaya, hereby certify that on 24th day of February 2025, declare Shrimati Rona Kynrei of Nongpoh District Council constituency, who has been duly elected in the said constituency to be a member of the KHADC, and that in token thereof I have granted to her the certificate of election. NPP Nongpoh. Jop NPP. Jop mano mano ra ngi da. Hereby certify that on the 24th day of February 2025, declare Shri And that in token thereof I have granted to him Mynta ngi leit peit ba ka leit function ïa u jong kane ba ai ba jop jong kane ka election mo. NPP chol, let's go. Mama, mama. Mama, mama. Ngat mama ïa phi. Wah, ka kot. Ha ka kot. Ha ka kot. Hey, help. Sah shane de. Sah shane. Mit sah shane, ïa stay. Sih ma. Ha? Na ïa tin sih. Ha ka kot. Ha ka kot. Jong kane. Nga nang nongthymmai leh, naduh ki polling booth kiba pher bapher. Ki nongkyrshan da ka jing. Lada phin jin da la phai, phin jin da la duh mynsiem, ka Congress kam pat ïoh tiket na ka party NPP. Bad ka long ka burom kaba khraw, ba dei ka jingrem kaba san sien san wat, hynrei ka party NPP ka dang ithuh bad da ka jingsbun mynsiem ka ai kylluid ïa ka Bah. Ngam da donkam ban pan ïa kane ka tiket, hynrei la shu ai kylluid mynsiem, ngam donkam ban apply, hynrei la recommend beit direct ïa ka kyrteng jong ka Congress. Dei lyngba ka jingdon ka jong phi ha ki por baroh naduh 2013 haduh kane ka 2024. Te phi rem shi rem. Ngan da pynkhreh ïa kata ka, ïa kata ka speech ka jong nga ban ai ruh ïoh poi ha kata ka jingrem. Te na kata ka daw ban leit shapoh counting hall ruh nga leit haduh ka round kaba sah. Ki ong Congress wan noh shapoh counting hall, ngi la poi sha. Naduh ong kaba nyngkong ngi la jop, ki ong la jop 400, nga ong hato namar ba kito ki dei na ki jaka kiba ngi kham plan. To ngin ïa ap ha ka round kaba ar, ka round kaba ar ruh ngi tam, ka round kaba lai ruh ngi tam, kaba saw ruh ngi tam, kaba san ruh ngi tam, bad ngi tam lut na baroh, wat ki postal ballot ruh nga ainguh bad nga sngewburom ïa ki nongtrei sorkar, ïa ki nonghikai skul, ïa baroh kiba ïaleit la ki jong ki duty election, ïa kaba phi la pyndep ïa ka kamram jong phi lyngba ki postal ballot. Hooid, phi la phone ïa nga hadien ba phi la shon ïa ka shap ka jong nga. Ha ka por kaba phi thep vote nga ai khublei ruh na ka bynta kine kiba la pyndep ïa ka jingthep vote ka jong phi lyngba ka postal ballot. Ka jong phi, ka NPP kam pat lah ban jop nangne napoh Nongpoh constituency. Nga shait kren na ka por sha ka por ha kaba nga wan ha man la ki polling station. Hooid, nga pynmap wat lada ngam lah ban wan poi ha ki jaka baroh. Hynrei nga sngewthuh kane ka jingjop kaba mynta, kane ka jingpyntam ka jong phi ïa i Congress kam dei ka jinglah jong i Congress, hynrei ka dei ka mon ka jong phi. Ka dei ka mon ka jong phi. Ha kaba na ka liang ka jong nga ngam shym la khmih lynti namar ka jingtrei ka long ka jingtrei kaba tang khyndiat eh. Ka dang long tang shi pawa eh na ka election kiba ngi ju leit tur na ka por sha ka por ha kine ki election kiba la leit noh. Hynrei ha kane ka wat kaba mynta pat, namar ka jingsngewkhia ka jong phi, namar ka jingshim trai ka jong phi, da kaba ngi la bynshet ha ki tyrpeng ki jong phi ïa ka jingkitkhlieh na ki jaka, na ki dong, na ki polling station, na ki area, ki circle kiba ma phi baroh iwei pa iwei phi la shim khia. Nga ai khublei ïa ki riew rangbah kiba la wan ban synran ïa nga iwei pa iwei haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Nga ai khublei ïa ki paralok longkmie ki jong nga. Nga ai khublei ïa phi ki khun samla. Nga ïeng hangne, nga jop hangne, nga rah ïa kane ka lama jong ka NPP na ka bynta ka lawei ka jong phi. Nga la shait kren ïa kane ha ka por kaba nga wan ha ki shnong ki thaw, ngan ym klet ïa kaei kaba nga la kular ïa phi. Nga ai khublei ruh ïa ki nongtrei kiba shitrhem kiba la trei dohim dohïap, kiba ha kane ka shi taïew kaba la dep noh, nga ngeit phim ïoh ban ïohthiah, phim ïoh ban dem, phim ïoh ban bam bha. Na ka liang ka jong nga nga ai khublei kyrpang ïa ki kynhun kiba pher bapher, ïa ki riew shimet, ïa ki riew len lade kiba la ïa noh synñiang na ka bynta jong ka Comrade Rona ha ka kyrteng jong ka NPP. Sa shisien nga ai khublei ïa kane ka burom ïa baroh, khlem da kheiñ ïa ki nongkyrshan, khlem da kheiñ ïa ki nongkitkam, khlem da kheiñ ïano ïano ruh, hynrei kyllum lang ïa baroh. Nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang ha kaba lyngba ka jingsbun, ka jingkylluid mynsiem ka jong phi, ka jingïohi jngai ka jong phi, phi la plie account ïa ka party NPP napoh Nongpoh constituency. Nga sngew mynta kito kiba la trei ka por sha ka por. Mynta te nga khlem lah shuh ban shim ïa ka mobile namar ba la ïa bun kam ka kaweh lama mo ban show hangne hapoh surok. Ka jingsngew khyllem mynta ka sngi te ka bym kut ban kai shuh, hooid. Te hynrei dei ma phi baroh ka kti kamon ka kti kadiang ka jong phi ka pynai mynsiem shikatdei ïa ka Comrade. Nga ainguh shikatdei ïa phi hadien ka wat kaba hynriew sa shisien pat. Phi thep ïa nga da ka jingisynei, ki don kiba ong mynta ka sien te Comrade la jop beit namar ki la bun palat ba isynei ka Comrade. Ngam tip, phi thep da ka jingisynei ruh ngi la jop. Phi thep da ka jingshaniah ruh ngi la jop. Phi thep da ka jingïeit ruh ngi la jop. Phi thep da ka jingkyrmen ruh ngi la jop. Wei ba la jop ngi la jop. Hooid, wat na ka liang jong ka party NPP ngim shym la lah ban leh bha na ki bynta bapher bapher jong ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Hynrei wat la katta ruh wat nym duh jingkyrmen. Ka don ka por ïa kiei kiei baroh kiba ma ngi kiba phi la pynjop to. Khamtam lei lei na ka bynta jong ka Nongpoh constituency ngin ïai trei na ka por sha ka por ban pynkhie im lane ban pynshongtrai ïa kane ka party NPP nangne napoh Nongpoh constituency. Nga ai burom ïa phi baroh kiba deng ïa kane ka lama jong ka NPP. Iwei pa iwei nga ngeit skhem ba phin ym deng ïa ka tang ban pyndep rukom ba ngi la jop ha kane ka wat kaba mynta, hynrei ka jingdeng jong ngi ïa kane ka lama ka don ka jingkitkhlieh kaba khraw eh. Nga ai ka jingshaniah kaba tylli tyllan ka jong nga ïa kane ka lama, ïa kane ka party. Bad nga ngeit skhem lyngba jong kane ka party ngan lah, lyngba jong kane ka party NPP, National People's Party, ngan lah ban ai ka jingshakri ïa phi ki nongshong shnong kiba ïeit ki jong nga, ki nongkyrshan kiba ïeit jong nga jong ka Nongpoh constituency. Un dei ka jingsuk, un don ryngkat bad phi. Wat nym thaw jingkulmar, wat ju ïaleh shongshit, ngi la ïaleh shongshit, ngi la ïa kaweh lama naduh nangtei napoh counting hall haduh hapoh Bamsir, nga trai la dap hi mo ban ïa pyrta ka kot, nga sngew ki la don ruh kiba set ryndang. Te nga kyrpad, tip ka dap ne kam dap ne, ka la don ka jingpynkhreh sha khyndiat ha ïing jong nga hangtei hapoh Sajer. Nga khot sngewbha ïa phi baroh iwei pa iwei ba phin sngewbha ban wan dih sha ha ïing jong ka Comrade candidate. Ngam dei shuh candidate, phi la pynkylla ïa ka kyrteng ka jong nga na ka Rona sha ka local MDC jong ka Nongpoh. Ïa kane ka jingsbun ka jong phi, ka jingshaniah ka jong phi sa shisien pat. Nga khot sngewbha ïa phi lada ym dap bam ruh. Nga ong nga ban phah wan nangne ruh ym don bai kali, ym don ei, phi la wan da ka mon sngewbha. Leit ruh sha ïing jong ka Comrade, sngewbha ïa ap da u lain namar ngi la ïa bun. Lada dei ba kam dap ruh sngewbha wat nym sngew ei. Kat kaba dap ngin sa shu ïa sam ei mar khyndiat khynsoit. Ka la don ruh ka jingpynbeit ban ap ïa i local MDC hangtei hapoh Umden. Te nga kyrpad lada don mano mano kiba kwah ban ïa synran lang bad nga, phi lah ban ïa synran lang ïa nga shapoh Umden. Bad kito kibym lah ban synran ïa nga shapoh Umden, phin ïa, lada dei ba phi kwah ban khublei biang ha ka round kaba ar mynta ka sngi, dang pat hun mo ka jingkhublei. Te ïa ap biang hangne hapoh Nongpoh ha ïing sah jong Comrade Rona hangtei hapoh Sajer. Ngan sa wan phai biang nangtei ban ngin sa ïa khublei biang haban da dap. Mo. Nga khot sngewbha ïa phi baroh, lada phi sngew kylluid ka por, lada phi sngew kwah ban ïa synran lem, nga khot sngewbha iwei pa iwei ba phin ïa synran lang ïa nga shatei shapoh Umden. Bad haba phi leit phai sha la ki jong ki shnong, sha la ki jong ki ïing ki sem, sngewbha leit da ka akor ka burom, ka jingshongshit jong ngi ka la kut noh hangne. Ka la kut noh hangne hi. sngewbha wat nym thaw jingkulmar shuh, namar hapdeng jong ka jingrem ïoh lehse kiwei kiwei ki party ruh mo ïoh don kano kano ka jingsngew atmut mynta ka sngi namar ka dang dei ka sngi kaba dang khluit. Te nga kyrpad ïa phi namar ngi te ngi la jop ngin long kiba pynjai jai, ngin long kiba burom lem markylliang. Ba ngin lei lei te ngi la shah rem hynriew wat dei ne em, o san wat. Kane ka dei tang ka sien kaba nyngkong kaba ngi la jop. Te khublei shibun ïa ki nongkyrshan, ki vote bank lane ki nongkyrshan ba shitrhem jong ka party NPP, ki nongbud kiba tip ïa ka symbol jong ka Kong Rit Rona, kiba la kyrshan khlem da peit shuh ïa kiei kiei baroh, hynrei tang namar ba kwah ba ka Kong Rit kan jop noh. Ki don da ki kynhun kiba pher ba pher, naduh ka party Prah, naduh ka party UDP, naduh ka party Congress, haduh ka party NPP jong ngi, ngi la pynjop don burom shisha mynta ka sngi. 3600 nga tharai ka dei. 5600. Pynphoh da ka kot to, nga sngewthuh. 3644. To, ka NPP ka la plie account napoh Nongpoh constituency da ka jingtam ïa kiwei pat ki paralok candidate da 3644.